Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar, TSS Road, Shillong, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement ha ka 19 tarik u Risaw 2020 ka la shong ïa ka jingïalang ba kyrkieh ha kaba ïadei bad ka jingwan leh mushlia ki khar Bengali ha ka shnong Langpih bad kumjuh ruh ka jingwanrah ïa ka jingsngew ïapher jaitbynriew hapoh Ichamati. Na ka liang jong ka seng ka la aiti ïa kane ha ka sorkar jylla ban shim khia bad ban leh ïa kaba donkam. Bad ha kajuh ka por lada ka sorkar kam sngap ïa ka jingdawa jong ka seng, na ka liang ka seng kam banse ban ïa mushlia lem ïa kitei ki khar Bengali. Jingïakynduh kyrkieh jong ka executive committee jong ka HNM Central Body mynta ka sngi, ka number one ka long ba ka jingmushlia palat jong ki khar Nepali hapoh Langpih. Kaba ar halor ka jingwanrah barabor jong ki khar bam na Ichamati ïa ka jingpynïapher jaitbynriew khamtam haba mynta la don ka jingshong suk shong saiñ. Haba ïadei bad ka kam ha Langpih, liang jong ka HNM ngi la shim ïa ka rai mynta long ba ka sorkar ka hap ban dei ban shim khia ïa ka kam. Namar lada kine ki khar Nepali ki wan ban mushlia man la ka por ha ka ri ka jong ngi, ka seng kam banse ban hap ban, ngi ruh ngi hap ban mushlia ïa ki Nepali kiba shong ha kylleng ka Bri Hynñiewtrep, lada ha Bhoi lada ha Shillong. Bad haba ïadei bad ka jingwanrah jong ka jingïapher jaitbynriew jong ki khar bam na Ichamati ha kane ka ri ka jong ngi, i Assistant Chief Secretary jong ngi ba la shai sa pynshai. Nga kwah pynshai sha ki paidbah jong ka jylla Meghalaya. La 12 tylli ki snem tam kaba ngi la shakri ïa ka jaitbynriew, kaba ngi la shakri ïa ka jylla Meghalaya. Ngim don fund, namar balei? Ka HNM kam dei ka business house. Hynrei ka dei ka seng kaba trei mon laitluid, trei mon sngewbha ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kawei nga kwah pynshai jingshai kem, lada ki dkhot jong ka seng ki leh lamwir, ki shim ïa ki issue kiba long criminal, lada ka sorkar ka kam kem, ka HNM ruh kan kem. Hynrei lada ngi shakri jaitbynriew da ka lynti jong ka jingshisha, da ka mynsiem ban ïada hok, ban ïeit hok ïa ka khyndew ka shyiap, ban ïeit hok ïa u paidbah jong ka jylla, ngan ïathuh ïa phi, ym don ban nud ban kem. Hynrei lada ki dkhot jong ka seng, ki nongïalam jong ka seng, ki rung seng tang ban leh business, ki rung seng tang ban shna pisa, ki rung seng tang ban kham toi shimet, lada ka sorkar, lada ki bor jong ka aiñ ki kem ruh, ka HNM kan kem beit lada ka lap, lada ka ïoh jingtip. Ka HNM ka ïeng ha ka nongrim kumba la suit la shor naduh u snem 18. Da shah kem ruh ngim salia lada ngi khlem leh bakla. Bad ngi tip shai, ym don ban nud ban kem lada ngi trei hok shisha ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei lada ki nongïalam jong ngi, ki para nongïalam jong ngi kim leh ïa ki kam kiba long criminal, kim leh ïa ki kam kiba long be-aiñ, ngan ïathuh ïa phi, ym don ba kem bad ngim dei ban shah kem. Lada ngi leh ïa ki kam kiba long pyrshah ïa ka pyrkhat pyrdaiñ jong ka seng, pyrshah ïa ka aiñ, pyrshah ïa ka mon jong ka jaitbynriew, ngan ïathuh ïa phi, lada ka police department kam kem, ngi kum ka seng ngi hap ban kem ïa kum kita ki jait nongïalam. Kata ka dei ka jingkwah pynshai jong ngi sha ka ri bad ka jaitbynriew. Ki briew kiba dei na kawei ka jaitbynriew ki shim kabu ne ki wanrah ïa kane ka jingthaw jingkulmar ba ka jingïuhroit ka jong ki ïa ka synshar khadar jong ka ri, ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Ha kajuh ka por ruh ïa ka jingshim kabu bad ka jingïaid lait ka jong ki ïa ki bor ba dei khmih, ïa ki bor sorkar ruh. Te na ka liang jong ngi jong, kum ka seng hi, ngim da don shibun kyntien ban ong, hynrei tang ka jingkyntu ïa ki bor ba dei khmih, ïa ki bor sorkar, ba kin shim khia ha kaba ïadei bad kum kine ki briew kiba shim kabu, kiban wanrah ïa ki jingkulmar, lane ki jingïapher jingmut, ki jingïapher jaitbynriew, khamtam ka jingïapher niam ha ka ri kaba ïeit ka jong ngi kaba dei ruh ka secular state, ba kin ym ïoh lad ban pynjot ïa ka shongsuk ka shongsaiñ kumba ka long mynta mynne, wat la hapdeng ka jingmad ka jong ngi ïa kane ka khlam, ka jingmad jong ngi ïa ka jingeh ha ka pyrthei baroh kawei, pynban ngi ïohi bad ngi shem ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ha kane ka kynti ngi don hapdeng ka jingshongsuk jingshongsaiñ. Te lada kum kine ki briew ngi ai lad ba kin pynjot ïa kane ka jingshongsuk ka jingshongsaiñ, kan ktah lut ïa ngi lang baroh. Bad na kum ka seng hi, ha lyngba jong kane kum jingshong pyrkhat kam kaba kyrkieh, ngi la rai ruh ba ngi la pynbeit ruh ba kan don ka jingleit kynduh bad ka jong ngi kum ka seng ïa ki bor kiba dei khmih ha kaba ïadei bad kine ki jingjia kiba la jia ha Ichamati. Kum ka seng HNM ruh namar ba hooid ki jingjia kiba bun ha kaba ïadei bad ki CAA bad ki ILP na ka por sha ka por ki la don ki jingkren bad kumba ka long mynta ki dang don hapdeng, lehse la ban ong ngi ka don hapdeng ka jingsangeh na ka liang jong ka sorkar ruh ha kaba ïadei ban ïakren bad kita ki, namar ba kiba bun kiwei pat ki jingjia. Te bad na ka liang jong ka seng ruh ngi sngew ban ong ba ïa ban ai kano kano ka rai kaba kyrkieh lane kano kano ka rai na ka liang jong ka seng mynta mynta hi ngin ym lah. Ka donkam ïa ngi ba ngin dei shong pyrkhat kam, ka da donkam ïa ngi ïa kaba ngin dei shong bad ki bor kiba dei khmih kumba ki la ong, ha kaba ïadei bad Governor, Chief Minister, ka donkam ïa ngi ba ngin ïakynduh shuwa bad ki bor kiba halor khnang ba ngin lah ban ai ka jingpynshai kaba thikna bad kaba shai sha ki paidbah. Namar ka long kaba bakla lada ngin shu shim ïa ka rai tang nangne khlem da ïoh ka jingïakren bad ka jingpynbeit lang bad ki bor kiba dei khmih.